But hakani ka episode inyo wani siyang mo iba Jitendra Dkhar. Ba Jitendra ide wena ki dio na definitely able community. Ibon mi kita problem challenge mga challenge thinking or gidon bon ma namun ban play bang account do ka bang kam sha ka ba pidai blind ba phimla ban sabsi ba ya ka bang jauki phimla ban sign ba kum ta ter gidon bon ki challenge bang ya nepti dai long bai ta na ka sapoi ka ta jing prakhat chunga hala chung ba plan ki lada de ka ni ga apot ka balong tang hangane ni adon sikawiro ki balong pu mga ba ka objective chungi ka lomba in ikwa panyarap ikipre ke badon jing donat kotlet ba ngin thaunak tham ti hakan or kom nila ban wan ra ya kata ka roi ka pare ka mai ke chi